Kane ka election ka dei ban pyrkhat kynmaw ba kum la kren mynne i Bah Kor. Mo, i Bah Dongu, don uwei na phi nongïalam ba rangbah na pdeng Garo na ki thaiñ border. I wan ha ïing jong u Dr. Donkupar ha u snem 2018 sha election. Ïong kumno ïong Dangu should go. Dangu u dei ban leit noh. Haba leit noh Bah Dangu, mano ban mih pli, dei Bah Pius kein. Bah Pius Marwein u dei u samla uba ïeng rangbah, u samla uban pyntrei ïa ki kam bha kiba la leh. Nga ïasngewsih bad Bah Marwein, shibun ki kam kiba leh sniew, shibun ki kam kiba leh bha, na mynta kumno ban ïarap para briew. Ko paidbah, kane ka dei election kaban pyrkhat kynmaw, ban pynkylla thiah ka dem, ka jied ïa ka UDP lyngba u kyrtong jong ngi u Bah Pius Marwein. Ngi donkam ïa ka sorkar kaba skhem, hooid, ngi mang ti ïa kata, hynrei ka UDP kan ai shisha ïa ki shakri. Ngi kum ka party ngi pyrkhat kum ka party lum, ngi kwah ban don noh kawei ka party lum tang kawei ha ka jylla ka jong ngi. Kata ka complete unification, hooid, shuwa ka election 2018, ngi don kata ka People Alliance, ka jingïateh lok shuwa election. Hynrei mynta ka don ka rukom pyrkhat pyrdan ba ngi la donkam, ka dei ka por ïa ki nongïalam party ruh bapher bapher ba ngin khlep noh ïa ma, ngin don noh tang kawei ka party, kata ngi ong ka jingkylli ka unification, ka jingkylli shen kan sa urlong kane namar na liang jong ka HSPDP ruh ka la kloi ban pynhap jingmut bad ïa kaei ba ka UDP ka la pynshai halor kata. Nga ïa shakhmat, nga i kane ka by-election, la bun ki kyrtong kiba sangeh, kiba wan shakhmat ban tyrwa ïa lade, hooid ba Pynsngain, bapli, ba don burom jong ngi, CM ba don jong ngi, la wan ban mih sha ka UDP, la wan ban tyrwa ruh ban long uta candidate ïamon lang. Ngi pdiang ïa kata, kan ïamon lang, ban ïamon lang da u paid Khasi Khara, u paid jong ka Ri Hynñiewtrep. Ngi kmen bha ïa kata ka idea jong i Bah Pynsngain ong ngin ïoh ngin sei ka kyrtong ïamon lang. Sngewsih ban ong shuwa ban ïa pher jingmut ban ïa wad, ban ïa da coalition committee ban ïa wad kata ka kyrtong ïamon lang ba ki paidbah kin ïamon ïa ka kyrtong. Hynrei sngewsih ban ong i Bah Pynsngain ki ïa project, ïa kam ïa lade ba u dei uta u candidate ïamon lang. Te mynne nga la sngew, mo, ki don ka ïing trai jong ngi hapoh Mawsynram. Mo, ki don ka lok ka jong lok trai shapoh Mawsynram. Kumno ban shane shapoh Ranikor constituency. Mo, Bah Pius u dei trai shnong ne Ranikor constituency. Kumno mynta mo ngin wad ka Panah. Kumno ngin wad Meinah, i Bah Pynsngain, ngin wad Meinah shapoh Ranikor. Dei ne Bah? I Bah Pynsngain i ju kam ha ba ïong kata ka Village Administration Bill. Mo, i la kam ha kata ka Village Administration Bill ban pynkhlaiñ, ban pynkup bor ïa ki nongsynshar shnong, ïa ki rangbah shnong ba kumno ter ter. I la kam ba dei ba i. Hynrei nga ïathuh ïa phi paidbah, u don u rangbah hangne ba naduh snem 2009, i Bah Nina Tunyo War, MDC Laitumkhrah, 2009, ter ter la don syndah syndah bad i Bah Pynsngain, ba dei ba i ba long chairman ban draft ïa kane ka Village Administration Bill. Tang na ka daw ba i Bah Antonio, i ba jop na ka party Congress ha snem 2014, ba hadien ba la ïehnoh na ka party Congress, i Bah Pynsngain ïa ka community ba uta u paralok uba ïajuh ba ïajan naduh 2009, i mut phai da kaba suk u rung sha ka sem jong ka PDF. Kum u rangbah u la ïaw la i jngai u ong kane ka party kan ym shan. Phi la sngew, phi la ïohsngew mynshuwa ka party PDM kaba don party dulum kaba sem i Bah Sauna Sngewbha, tang katno ka la jah. Ka MDP jong i Bah Martin Mutum ka la jah. I Bah Antonio ïa dei rangbah sha i ba i jngai, i ong ba tang ka party UDP ba ki paidbah ki lah ban ai jingshaniah. I la don, i la ïasnoh bad ka party UDP tang katto katne sngi hadien ba Bah Antonio i wan join bad ka UDP bad ngi. Kum hadien shi sngi shi mo, Bah Antonio, la paw ka khubor ba la drop EM. Ka shah long noh kum executive member hapoh ka jingïalam jong u Bah Pynsngain. Tang na ka daw ba u paralok uba ïajan naduh 2009 haduh mynta um shym la join lang, ba la don lang ha kata ka sem kaba u la thaw ïa kata ka party PDF. Kane dei ka pyni ba ka jingleh donbor ka jong u. Nga sa pyni Ïa jingeh donbor, nga paw ter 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 ki kam jong u jingeh donbor ba pynshngaiñ, ba khamtam mynne ka sngi nga la paw pynlem ïa kane ka jingsei bamsap lyngba ka khubor kynjat shai. Paw jingsieh bamsap ka EC barim ïa ka surok Wah Kaji Mawtharbah Thangnilon. Ka kam nga ïathuh phi kam dei tang 4 klur shiteng. Ka poi baroh 5 klur 80 lak. 4 klur shiteng napoh Marian haduh Umdolon Wah Kaji. Na Wah Kaji sha Mawtharbah 1 klur 30 lak. Hangne ka don ka work order kaba la ai ban pyndep ïa ka 12 bnai. 12 bnai. Naduh January la ai ïa ka work order. Ngi khmih lynti ba u contractor, ki contractor kin pyndep haduh shem snem 2019 ba January. Hynrei haba nga bat ma nga hadien ba la khlem ba pynshngaiñ, nga la kylli ïa ka jingsieh ba nga 20 klur, 20 klur da snow ba. Haba ba ka khubor, nga sdang mynta hadien 2 tarik bnai August nga la wan jurit ïa kane kaba dei ba tih uranium hangne, ba ryngkat bad u CEM, Bah H.L. Shylla, bad ki EM, ki MDC. Ïa lap kata surok kaba la mang kyrpang na bynta ki paradoh parasnam, ki lok ba ïeit jong ngi, shane hapoh thaiñ Umdolon, Marian, ter ter ter, Wah Kaji Mawtharbah. Ngi la mut trai, ka la jylliew bha. La suk ïa ki ïing. Hynrei sngewsih ba long haba ngi wan ha ka 2 tarik August, ka surok ka long kumjuh, ïa pher kai mlum mala. Kaba sngewsih ka long ba ïa kane ka pisa tang mar shu ïoh work order tang hapdeng ar bnai lai bnai la sei kumba 4 klur 6 lak tyngka. Ïa ko paidbah, ka surok la mlan ba la shna kan poi kata. 4 klur 6 lak la sei ba pynshngaiñ na kane ka surok jong Wah Kaji, jong Thangnilon, Marian bad kumta ter ter. Kane ka paw ka kam jingsieh. Kaei kaba sngewkyndit haduh katta, wat ka tnat PWD napoh, mo, ka tnat PWD napoh Ranikor Division ka la ai completion certificate, 100% la long satisfied. 100% la hun, ka surok la biang, ki paidbah kim don jingmut shuh. Ba sngewsih long ba te na Mawkyrwat Division ruh u engineer u la ai biang kata completion certificate ba ka surok ka la biang. Nga lyngngoh ka don A 100 jong kane. Mynne haba ki wan ki ong khubor ki la kren ba ïa kane ka jingsieh ngin sa wan ban jurit. Honourable jurit, ngin sa buh ka inquiry committee, ka la lap mano mano ba don kti bamsap ban pynshitom ïa ki katkum ka aiñ. U briew ban tyrwa ba kane u kyndit ïa u Monlang ban jied ïa u ban long nongmihkhmat. Tang ka kam ba sdang la wan ban thok ban phim ban tuh. Nangne napoh ka shnong phi, na shnong jong phi, kumta kumta kyndit phi jied. Ai phi ka rai phi ba. Pynsngew wat la don ki paralok phi jan.